kum shiban taban kan tiyo ya ka emlang ka salang da ka basam lang ya ka jingnang Jingstad bat pun kop bor ya ki kena red haki tan kapsar lingba ka jing a ya ki tiar school bat ka jing a jing hikai haka pratre ulber arja arpusan ki club paper hapo ka St. Anthony's College ki bakun top ya ka NSS ka EYC ka Minova Club bat ki samla pule ha ka jingalam ki nohikai haringkat ka jinga trailang ki nongshong snong ka snong mensan ka badan Hariboy District ki la penlong ya ka program halor ka jing a jing hikai ba ka jing a ngobhab da ki tiar don kam ya ka school ka badan ha ka snong mensan kani ka program ka long ru shibanta jong ka Viksit Bharat campaign ka ba ka sarkar India ka pentrai kam hakani kasngi la penya ya ka program dai wei na ki samla jong ka St. Anthony's College wala yoru ik jingkran nai noi kai penhon lenser jong ka St. Anthony's College Social Outreach Committee SACSOC halor ki sap komno ban pentbet ya ki khana school bat ringkat ki jingrai ban pensngotanat ya ki habret bat ki nong jong snong jong ka snong mensan Tang shi kelema nga pai sha pi shi kelema mi ya pi nga yo I amid ba jam ba sur kal yang pinjaki pa jing jing chan chan jong kamit ya dur kmat ki pen pieng ubi ki sertap na jai ki wansi Yaki tiar la penbet penbiang da ka Minova Club hapo ka jingpet jongi noi kai Gracels Im Yong bala sa mi gini ki tiar do NSS Program Officer Dr. Shampang Nyota hakin nong penyat ka school hakabau chairman jong ka Mensan Presbyterian LP School ringkat orang ba snong kila pediang sobha yaki la yoru ik jingkran nai orang ba snong jong snong Mensan badu chairman jong ka school Mensan bala yoru iki kentien sneng ten crowd yaki khna school do noi kai Bobby Moore Karbani u in charge ka EYC Kapen dan baong napring jang pi ka shuki to compare ke dei shadu ka jing mut dai shapang ka wei ka missing mo ha ka wei ka jing yalang jo jong kita kimrat te ha ka madan kile lum bat kile kop ma manu bala ban kha sibun dan baong bala ban kha khat wei ngot dai pi yam da ka sleng pi ri sleng am chene ka sibun dai denam dai kile so sarong pha kile le drak mo ngar ngalak ban kha ka tam ngalak kat baki dange keli kumta ye kendu ha kawe ke caka mo ka bakam kendong ye kendu ye start kilong kecing sarong ye ki kme ki kpa nai lada dei makna tang we lada ni makna tang arngot nai henre he baki long ki ban nai penyeng mi paya nai kaneru hak ban pule nai hak ban nang ban tep salak ban lek kumne nai e ba ngilek pule ban yok kam te mo ban yok kai school ne ban yok train office kamut tang kumta baru buat rak koi ke jaket sne mo te ong de ngayok ni ke jaket sne na pok kuati long kat no kador ong san hajar arspa kini ke jaket pitep kini ke jaket hakador pasisya jong ta ke jaket sne kadai tang ar hajar lai spa tingka u le tet san hajar arspa ulawan sarang ini bayok ke jaket ke ba haduk ke tata dai tidai nomor kata kadau pi lada pi pai khamtam hakan ke juk ke pemerintah ki heb beret am pin pai kap shaba pai pi dan kam ni ke jingnam ke jing start Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya